khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Phi baroh, te ka kyrteng jong nga ka dei Risha Mynsong. Te ha kane ka music video kaba ngin sa pynlait paidbah noh ha ka 29 tarik une u bnai, nga shim bynta kum i Puran. Te paralok baroh, khublei shibun ïa phi kane ka por. Te ka kyrteng jong nga ka long Bines Tarwel Nongrum. Bad ha kane ka music video nga shim bynta kum u Tyngshop. Ïa kane ka jingrwai kaba la ai kyrteng Hun Ka Mynsiem, te la pynlait paidbah noh ha kane ka 29 tarik bnai ba 10, 2022, ha ka por 5 baje, bad ha ka channel TNDM Music Production. Kumno phi poi ban ai kane ka music video Hun Ka Mynsiem? Ha kane ka music video Hun Ka Mynsiem te ka dei ka lyngba kumta hi ki ai advertise ïa kumto ba ki donkam actress na bynta kawei ka music video. Te nga ruh kumta hi nga la shu shim number phone jong i producer jong ngi. Te nga la phone ïa i, nga ong ba sir, nga ïohi ba phi wad actress mo, phi wad artist ban shim bynta ha kane, te kumta hi te i la phah send dur ïa nga, te i la jied noh senda. Actor jong ngi, phi kumno phi poi ban ai kane music video? Te ha kaba nyngkong hi te namar nga te nga khlem da don ei ka jingmut sha kane ka music video. Hynrei lyngba ka jingtrei ka jong i producer, i ba long ruh i hynmen jong nga, te kumta i la peit bad i la ibit ïa nga ba, bad i la khot ruh ban shim bynta ha kane ka music video. Te kumta hi nga ruh nga khlem da kyntait kumne kumtai, te nga la da ka mynsiem kaba ka jingïakmen kaba kwah ban ïatrei ha kine ki kam. Te kumta hi nga la pdiang ïa i. Mano ba dei producer jong kane ka jingrwai jong phi? Te i kyrteng i Master Testerwel Nongrum. Ïa kane ka jingrwai mano ba rwai? Ïa kane ka jingrwai la rwai da i Donald Mylliem Umlong bad i Batei Thymmai Nongrum. Te kane ngi phai sha i Puran, kane ka music video. Haei phi da shoot, mano ba shoot ïa kane ka jingrwai jong phi? Ïa kane ka music video la ring dur, la pynbit pynbiang da i Kiki Karat, kumba baroh hi nga tharai ngi la ithuh ïa i. Te bad la ring dur ha ka jaka ka dei hangtei ha Windermere, hangtei ha Umpling, bad ka dei sha Bhoi. Kaei ka jingmut Hun Ka Mynsiem? Hun Ka Mynsiem ka long beit, ka dei beit shaphang ka jingïeit. Te kumta haba ngi la ïakynduh kumta shijur mo. Te ïa kaei kaei ba ngi la ïadei bad i, lehse long ka jingïaid lynti jong i, jong nga bad i, long se jongno jongno hapdeng shijur ka pyni beit ïa kano kano ka positive. Kam don kano kano ka jinglong kaba ïapher jingmut na wei sha wei. Te kumta mut na kawei ka por sha kawei pat ka jinglong ka jong, ka jinglong baroh arngut long kata kein ka pynai ka jinghun kein ïa ka jingïadei ka jong ki. Te kumta, te kumut ha ka liang jong Tyngshop ruh ka long ka hun ka mynsiem, bad ha ka liang jong Puran ruh kumta hun ka mynsiem. Te phai Puran ta ka phi pat phi sngewthuh kumno ta ka Hun Ka Mynsiem ka jong? Kumta hi ha ka jingsngewthuh jong nga ruh Hun Ka Mynsiem lada ka dei ha ki shijur shi samla ne, kata ka jinghun ka mynsiem ka long lada ngi ïakynduh lane kaei kaei kaba ngi kular arngut ka long kumta, te kata ka jinghun la ka dei ha kano kano ha ka kam ne, namar ka jingïeit te mo kam dei eh tang shi samla ruh. Te hun ka mynsiem lada ka dei kano kano kaba ngi ïoh, ne kaba ngi ïoh ïa kaei kaba ngi thrang, ka urlong kata ka jinghun, ka hun ka mynsiem ha jingsngewthuh jong nga te kumta. Ngi kiba shim bynta te ngi la pyrshang katba lah hi te nga kyrmen baroh phi ki paralok ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, nga kyrmen ba phin itynnad bad khlem pep phin ai ka jingkyrshan ïa ngi. Kumno phi poi ban ap, kwah film, kwah ap music video? Te ha kaba nyngkong hi kumba nga la ong shakhmat, te ngam da kam pat experience bha sha kine ki kam. Ka long kaei kaba nga poi shane pat de long lyngba ka jingkwah ka jong nga ban kyrshan ïa i producer iba dang shu sdang shen mo ïa kane ka kam ka jong i. Te kumta hi nga da ka mynsiem kaba jingïatreilang nga kwah ban, kumta nga kwah kein ban shim bynta na ka bynta ban ai ka jingkyrshan ïa i ruh kumjuh kein. Nga te ka thong jong nga te ka dei beit naduh da khynnah hi, naduh ba i hynmen jong nga i nang bud mynsong, i dang im, ita i dei hynmen shynrang jong nga, ma i ruh i shait shim bynta hi ha ki film ma i kumtu, kum ka film Kamap, film Pyrsa Ba Ïeit, ïa kitu ki film te nga tharai ki la pynmih naduh 2010 ne kumta hi. Te nga la ju ong beit ïa i ba nga kwah ban act film, nga kwah ban long actress, nga shait leit ki dancing competition kumtu. Te hynmen pat i ong beit ïa nga ba ka por jong pha kam pat dei. Te ynda la dei ka por kan sa ïoh hi. Hynrei mynta pat de i hynmen jong nga i la khlad noh 2019. Te ka jia ryngkat ba mar syn khlad i hynmen hi nga ruh nga la ïoh noh ban don ha kane ka kam, te nga la sngew kumba nga la shim ïa kata ka, la shim ïa ka mat ïa ka ïoh jong i mo, nga long kumta hi. Sdang shong tyngshop, kaei ka jingkyrpad jong phi ki paidbah? Te na ka liang jong nga kum tyngshop, te nga ai khublei ïa phi ki paidbah baroh. Te tang kawei hi kata ka long ka jingkyrshan kaba jur. Te khnang ba kumba ngi la angnud, kumba ngi la trei shitom, te nga pan ka jingkyrshan na phi ki paidbah baroh kiba ju kyrshan na kawei ka por sha kawei pat. Kumjuh ruh ïa ngi kiba dang sdang ha kane ka kam, te sngewbha ban ai ka jingkyrshan khnang ba ngin nang lah shuh shuh ban pynmih ki jingrwai kiba kham biang nangne shakhmat. Khublei shibun. Ngi phai sha i Puran. Te na ka liang jong nga ruh sa shisien nga sngew ban pan ka jingkyrshan na phi ki paralok baroh kiba la shait ai ka jingkyrshan ïa ngi na ka por sha ka por mo, ngi sngew ïoh mynsiem sha ka jingïeit ka jingkyrshan jong phi. Te mynta ruh sa shisien na bynta kane ka music video jong ngi, Hun Ka Mynsiem ba la ai kyrteng. Nga kyrmen skhem ba phin ai ka jingkyrshan ban sa pyllait paidbah noh la 29 tarik ha ka por 5 baje janmiet. Te tang kine ki kyntien hi, khublei shibun.